Banyale banshim kya haka banyada bat ban penne pensa ya kamariang kamtam iki klauge betam jongka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC haka snito ding jongka tayo Chief Executive Member ka KHADC uba penya sings ulalom ya kejialang banyatai sani halor kanikaman. Hakane kejialang lawan banyashim bentalang da Deputy CEM ke KHADC uba PNCM ki Executive Member Dr. S. Ashutosh, retired IFS, but Director and Co-Chairman Jongka Center of Excellence, Gunanka DB IFS, Ubalong Ru Executive Director Jongka MBDA, ka Dr. Lavinia M. Dakhar, Kabalong ka Technical Specialist Center of Excellence, but Kinomi Kmat Jongka Yura Acorn, ka Kanhun Kabana Kari Netherlands. Kajialang kalayatai sani bat kalaya peliu jingmut halo kajingdon kam ban shim yikisin jam banyale ban penne pensa bat yadaya kamariang. Habe akran bekilat patai kubor hadin balawai kajialang UCM ke KHADC ulong ba kajialang kala shim yakarai ban thawi ka komiti ka ban kli de ka kong Magdalene Saukumi Maulong ka badai ka executive member ka ba kami yakatanat forest bat kani ka komiti kan shim kya ha ka ban pinya chakmat yakikam ki jam ki biadai bat ka agroforestry carbon finance project. Uba pinya ulong kihima bat kidor barshnong beper kidon ni kelau adong bat kilau kentang kumta da kajinya trelang enla ban pinya chakmat yakani ka project ha ka ban penne pensa bat banyada ya kamariang bat ya ki klau ki betam. Habai dei bat bakani ka project ka bangiran chipang ka klau ka betam ki jaka rap bat ki nam ta ki nong rap ka jingmentoi ki kalong ba lingba ka jingdon jungi ka council ni don lai benta ki rukom terekam sensyar khadar tonrai ka bangidon ka wei de ka sensyar district council ka baan ni don ka sensyar CM dan sensyar ilaka ka balai ni don ka ni ka sensyar shno te ka don ru ka sensyar lai but haman kini ki kerdan jo ki ka rukom terekam ka jongi hakat kum ka riti sensyar terekam jong lokshwa ni don ka haka district council ni don kini ki plantation jong ka district council forest plantation kini ki forest plantation ni don khat artali umduna ya ka 1000 hektar kini ka jaka ka jing he but na kini ki khat artali ki forest plantation ka council malum malangi yo jingkain da kum no nyopho na ka shispa ki de ki forest cover ki bangi ong kamut ka debe bala don diem lai 4% let se bom don diem let se don ki jakaru ki plantation ki ba don diem tang shipo ar 4% henry ngi kam kain pa kumta ngi kain kulum lang bar khoi khat artili kamut nyopho na shispa ka don diem average te ladingi phai so iki hima ki ilaka ngi don san phu south li ki hima ki ilaka hakini ki it ki hima ki ilaka don be takum no kawe ka klau kentang ka bingyong lanika kanika lau kentang ka bingyong haka jing syam ka jongi kat kum ka riti dustur ka baki longshwa ki labu namta ka jing mentoi jong kituki brio hapo ka hima te kini ki lau kentang ladang syam ka wei haka wei ka himaru ngila don lupasan pesautuli tingi pai sai ka rai ru ka don be hiki klau jong ka rai lau kentang jong ki rai ngi pai sai ki shnong ru haka rikhasi kini kisan district ka jingpet jong ki HDC kini kisan pusau teli hima umduna ya ka 1000 teli ki shnong idon 1000 teli ki shnong idon te namar ta kadau ngang so ban ong ba lingba ka jing trei langga jongi ba state government khamtam haka jing lam jong ka HDC menta nam ta kanika agroforestry carbon finance project ngang so ba kanong ka bajok